Tishaban sedang gani kasket ngaku bani tu e jingmut. Gani kasket ke bagi ni samla ki yo ke ban bani gani kapor ke mentah ke keren om tang iki ke bale hende ke keren yang iwai pe barok ke badan gani ke jaka berkum cu ki bapet ya gani ka sket gani kapor ke mentah. Mereka jingmut cu gani kasket kalong ma barok wai pa wai nap deng cingi ke badan hang ne ma wai pa wai ubreu hende ke breu ki wan gani ka pertai ki don laga jong ka jinga mare thong ka jingem barok ngi don haka race haga jing em ga jongi but haga bangi mare haga jing mare thong chi haga jing long ba jamin siem kumba ka bible ka kran mo tang kita ki ba job ki yop diang ye ka price amen e habdeng ki jing mare haga jing long ba jamin siem ki don shibon ki jing pensoy ki don shibon ki jing ele haga jing em Henry kita ki bayai ne hadu ka bakut kin yo lajem ka bible ka kran shay kata ne ka gospel marcos nong khatlai de khatlai tigini ka sket ka pen iya kata ngiu i hang ni don tang sangut nuksa baki amare aga jinglong ka jam sem ka basakri oble tigini ki sangut ka kran yangi uai pe baro ka jigem jingilang baro tingin yo ai ka bani pe hagni ka por hagni ka kai bakni ka sket ka kran ka topik juga ni ka sket ka bangin bu la shubu Kajing em jongi web ibarat kebadan hangnil adangin klat no hagani kasngi bamenta ha ingin pensyong nong remi ka bom jikot jongi. Dengan ya pai ini kapo. Ubriu ubalawan balakha gani ka pertheng udan laga jong ka jinga mare thong cho ka jingem ka jinga mare thong man poi seki artli ki jaka ka balong ka bom jukot jong ubriu ka beneng lane ka dujo ki don bon jak bun rukom ki nong mare thong don ki ba mare ringkat ka jing tmu ba don ru ki ma mare tang ban syem ya ka don ru ki ba mare haringkat bat ki jing pang ki jing guslai ki jing ki jing sngo artatien Snow do jingkan men don ro ki bom sut nyau ya kata kalenti juga jing im buon ki breu ki im tang man pen snob hai la de hakane ka perthei bar ka penlong ki bakin do ya kata kalenti juga jing im kita probab kalong ka basau khat ka ba nyau wat phai no lemne sakaman lemne sakadiang to pen ken ria ya laki kijat na ka basneu shua ban sedang ki ni ka sket tungin keli shua ila de hang dongin penkut ya gajingnya patong jongi lani ya bom juga jongi ipe ini ki saung kala long ready haka raise jongi yang ni baro arngon laya lamno ada setan Kapor bakut jongki kalak poi jongki niki arngot mentah kilak kelat. Ini ketika minute ke second kejingyap jongki. Ngapoi syai kumni. Kajaka badum nganyan pat kabe ingeu shisha pat ngalayo iro e kajing syai bapernai pat iki priu ki barong hangta ngalayo sngoy kasuru kabakot ya ki priu ki bakut pat bahok ngapersyang ban pet kata kajaka kabakasur kawan ndre ngamla nemar kajing tin shan jong kata kajaka ni alai kukun toyo mo pi ye kahima Banglapan kre nakabenta jongpi Ida Bahapi isyakri babha babangi Tayo mapi kahima Barok ki badon ka kerteng kata ka kitab ka jingim ki yo banrong syapok kata ka gate ka bahe baki lenti jongka la siang nakaksiar pat kidaya ruai ki angel ngamla ban mudur kadai ka penem Kebenan kadana kamat jonga kajaka kaba ime ijukran syapang jongka bat ipa ijukran bangan penkrai elaga jingem na penta jongka
Kejaka kabaki parlok ki terang ban poi. Ime iju yam bat kerpat bangan kela ka bemut. Bat pala laki pop shua pakan dir kapor. Bat ipa iju ong bangan pala ki pop kat bang adang im namar ladang ayap kedujok ka abyanga. Ai ba alay ko kun tuyo mo pi ka hima banglapan kre na kabanta jong pi feel bhabi shakri babha batangin tuyo mo pi ka hima ngamla ban le shri jok ngayo sngo bo blay u khot ik shakri jomu ki ba priang yu Jesus Christ bat ki ba hok hadu bakut jaga jing im ongan perkhat ngadon hapo jong kabalang ngayoro ngashakri bhai utrai remen ngathok imi pa ngadi duma ngabam bat ngadi subha ngalik perti mentapat ngapoi hang ni hagaji shisha ngadon shibun kapor pangan kala ka bamut henrei ngabuteng ngachuhun bangalong kristan kanam hendagi kampat kikam setan sudah ngaim jabo na singi Monday hadu ko singi Saturday pat ngalek hok pat ngayam na ko singi Sunday ngatharai bangan Islam bangan sekala hadin Henry menta kala dir kapor shisha menta amdon jing kala ka bamut syu hadin ka jing yak Lei mental bishakting Pijule ikijile chunga Riusmi pi im shakapop But shismi pi ai shawble Henry pi kloy bang ai la ka donut shanga Menta ngala bat puchat yang pi Kacing ai bat kacing is uble Kan don shu hadirin kacing yam Pile menle bat im hok Henry pi ai le ikijile chunga Menta pinlong lempat nga shadow bom chakut Kalade kapor papinlet shakachaka pom chukut chopi Hanta pimbabe lenyar batat piat shi chuno Ih, ni usaitan udah risa. Begini ki arngot ki ade ki jongki. Kanong kapop de ka jingya bat ka hok se ka jingem bom chukut. Ublay upayo jisu banwan se ka dinga perthai ban yap na ka banta jongi. Bat ban pen imingi na kapom. Ka jing penem kalong i gitu ki ba pediang yo jisu. Bat ki banget ba ulami pat na ka jingtam. Menta ula kre ka jaka shong ne na ka banta jonga bat jong pi. Kajaka kabadon amdan jing snowsi jing slide jing yam kumbaong the fastest runner doesn't always win the race, the strongest warrior doesn't always win the battle. Hoot kajingat dan tinggi yakundo shibon ki umba ki umsaw Henry ublay ukular baun ino nilandat yangi kwa aba kaway ka siam kan jot leno ay Henry ukwa aba baru akin boy siya kajing tiap kajing shisha bet kalabamut Henry iPad kamon balai luot bangin jet langin jet ya kababha ni kabasniu kajingim ni kajingya kitab Deuteronomy lenong kabalai po dukat kabakat kandai ini akran na kabanta kajingim chi way pi barok ni bersang bagin lek pha ka ba shakri utrai le ka baba aga ding phna ga jong utrai kam dei ka basup shibon ka jing kran ben shibon ka jing shakan tho shibon ka jing ki ben ka penlong iki ting ting ngo kumba num kwa shu ban shakri oblay teng yu ik ne ini ki arngot ki yang ki dei ki breu ka jong blay ki ba ya rap lam iki ka jing duai ha ka jing slok ini ke shakri ke jong blay ke dau ya gading pna ki ai min sim ya ki habdang ke jing shakri blay wala shibon ke jing e ai min sim kalong ko mujisu baba ai gading pna daga jing rap jikini ki breu jong blay ki wiang pat ban shakri ya
kajing jenjal jong bahok along sibun utrai dan menpelai ikwa ban le bha haga ba sekri oblay dai ko mau oi pi kijinge ki babun ja nama kijiet ya galanti ka bakiem donut ke jongi ro kum jo ni terang man le bha ban sekri oblay ban mani oblay ya iya ne kini ki breu chomlay ya kedaulan ti bat ya gading na begini ai pai bet sha gading na man sekri utrai Kuat banong ipi web ibaro agak jingat lenti ke bagan zaman siam idan nak dai ke jingele ke babun jan wan seki breu chong blai ki ai ke jingkan men peni ke lenti ke badai arngot moyol singiro ngidai kumnei kwa aban le abhanan tau trai like pressure palak ibun palak ke jing bin shoy ke jing tenjo so ko bam kwa sho Haleluya mentangi iki yang patan sekri utrai naga jirak cekini sekri chonglei ka bible ka kran wat le risa persainga gunung syun habanga kelon ngan yang pat arngot kelajan poi ke bakut kajing marek thong jengki katno kajing risa jeki angel agaba kemesia makoror iwene agban sekri utrai kadang ka praise and worship happening agaba wait kemesia ipai utrai Haleluya. Tangki bayai ne hadok kabakut kinyo ya gajing em bom jukun. Bangi ka Bible kinong ya merek thong kidan sibun rita uba job yok pediang ya ka prize. Kasket kalau akut. Tinai ke cing tap 3 jam try. Amen. Tinget bay way napdai jingi ke bayo i kini kapor kalong ke jingker ku nam ta jeng pi kini kasket kam kran yano ka kran e ga GM jengi hi
barok ki badan ha kini jaka blai ni aban kerkun aga benta special item ki blai yo ban ai blai jing ni kapor